ka jingeh da ka sorkar, ka sorkar kaba kyrshan tang ki Khristan, ka sorkar ha Meghalaya, khlem pyrkhat na ka bynta ki para Khasi Pnar kiba bat niam tynrai, ki pyrshang ban ai shitom. Ka sorkar ka la pynshitom, dang pynshitom ïa ki para kiba bat niam tynrai. Kwah skur, kylla niam. Kwah hospital, kylla niam noh. Kwah surok, kylla niam. Kwah electricity, kylla niam. Lada bat niam tynrai, ngim ai ïa phi surok, ngim ai ïa phi ka ïing, ka ïing ka sem, ngim ai ïa phi ka skur, ngim ai ïa phi ka dispensary, ngim ai ei ei. Hap kylla niam. Lada long Khristan, ïoh beit. Khlem long Khristan, keino. Kumne ka sorkar. Ha kato ka por ruh, mynta ruh. To kumno leh kam? Na kata ka daw, ngi pyrkhat, ngi ïa pyrkhat. Ka church la wan ha kane ka shnong Pynter, balei ki para Pynter ki la kylla niam? Namar ha kane ka shnong khlem don skur. Dei ban ïai kjat jngai. 1 ghanta, 2 ghanta ïai kjat ban poi skul. La dep skul ban wan phai, 1 ghanta, 2 ghanta da kjat ban phai. 3 ghanta, 4 ghanta man ka sngi ba da kjat na ka bynta ka skul. Khlem don skul ha ka shnong, ka skul ba long babha. Khlem don surok. Te la wan church. Ki la ong ngin shna bha skul. Tang kawei ka condition. Lada kylla niam, phi hap leit skul, hap leit church ruh. Pule ka kot mathematics, pule ka kot science, hap pule Bible ruh. Lada khlem pule Bible, khlem hikai mathematics, khlem hikai science. Lada phi la fail ha mathematics, lada phi la fail ha science, ym lei lei. Ha Bible hap pass. Lada phi fail ha Bible, lada phi pass, la ïoh babha mark ha mathematics, la ïoh babha mark ha science, phin fail. Balei? La fail ha Bible. Ha kane ka pyrthei bha aïu? Bible bha ne mathematics bha? Kumno ïoh pisa, kumno kamai pisa, kumno ïoh shakri? Pule Bible ïoh shakri. Pule mathematics, pule science, phin ïoh shakri. La ban kamai la ka hok. Kito ki kamai la ka thok. Dei ne em?